Berkat pi tangkani klam su bai gali klam su bai nungsngi klam su bai ja haban shu yang dagi kenta haban sha ye ga jingthan bat ye ga jingslang haban yat lingba ga linti ga bachangai ba ban poi she ga nongba shalong hanrei klam knyum klam ot kui ki snap bat pendam ye ga mon ga jungki daki hajar ngot ki paiba hatu phile chupur khat ne am ba balai ke jia hadu katne kini ki ai baro ki dei namar ba ki samla ki bala nang ki bala start ki la syakan tak no syarut menta hanrei ki badon ye ka jia bat ki bru ki badon ha gabor ki la rung saka kam ke chungki ki kmi ki kpa ki bala ju im ha ka jingwai ki la sedang bandu ye ka jing shane menta ki no hikai ki bala ju ai ki ji hikai ki ba bha ha ki runsan ki ba phar ki la sedang du ye ka jing shane menta ka jing sniu ki la sedang ban par suki jai ha ki tingkong ying jong baro ki nong song snong jong ka bri u nyutrap ka pateng kala sedang ban kaangsla namar ka jingdu jengkerman ha ki di sngi ki bangingim ka lawe kala ap lupa da ka jingdu jengkerman ye ki khon samla lada penpek nadu ka thungkam ka thungjam kata kum ka DSC ka MPSC bat ki wei pan hatu phidang don ye ka jingshania ya ka thungkam ka thungjam kam don shu ka jingshania watang khindet ro ki samla ki bla nang ki bla start ki bla krek kot bat re sitom kim la shu ban yo ye ki kam ki jam ki chungki hanrei ki tu ki badon ye ka jia dei pat ki bru ki badon hagabor ki la ban yo kam yo jam kani kam dei tang ka thungkam ka thungjam hanrei wat ye ka kam khai pateng ye ka kam kontrak bat ki wei pat ru ki kam baro ki kam jong ga yo ka kot la batang ki katu ka ne ki bru bat ka deiru ka bakum kata ka bla penhir kaput ye ka jaj penriu hadu mentah baro ki jing mentoi ki dei betang ye ki tu ki bru ki badon ye ka jia dei lani kita ki high level nadu ki kam ki brit hadu ki kam ki bahe ka rai ka dei betang ki tu ki bru ki badon ha kabor ki samla ki bla pendap ki jing pule ki la shong rit mensim menta ban yu i ye ka bakum ka ne ka apot ka bla sedang ban ka dum suki jai ye ka rihasi kat saba pai ke jingdu jingkerman sudah kat saba perkhat haga kutlat sudah kat saba persang omdon jing seisok setia kat saba yekran omdon basngap yeki ka perthai kelas dang ban kiudor ka kerdan bat ki diploma ki juki ki sakut tang haki kot sada kat saba persang tang ki jing khanglat sudah kalalong kum bala syong haga patok kabadum klam yu isu ye ke jingkerman hae hairu kumta kat kini kijing kane kam dei ke jingbut yanu hanrei ke jingbitar jongki pajba haba ke jingkerman berka jingkhang ke pli ki pajba ki ale ban pli ye ke bekum kata ke jingkhang ban light na kata ke jingshat te mrau ka baki ki lamat ha ki snam ki baladap hatu ke ne ke jingbitar jong ki pajba kan ne tang khnde por hatu ke ne ke jingdu kha mensim jo ki pajba kala ban suja no tang haswa jong ke election lada ka ne ka air ka be menta kam lip shu hadu usnam ar hajar arpufra kan sa don ka jingkala ka kraw ya ka jilla megalia bat kan sa dei ka history ka thmai ya ka jilla megalia hadin san po hrusnam namar ngimla banya nujor ha ki di snam ka bladap bat ha ki di sngi namar ba ha ki snam ka bladap ka social media kam long ka klan kum ba ga long menta ha ki tu gisnam kan simpor sitayo lani shibanairu bantip yaki ki jingkala namar ki pendon kam tangkumba khatsan hadu arpho pasani ki bru yaki kot khubor ki jungki hanrei menta ga simpor tangkumba san minute lani tang dagi kenta ban pensapriang yaki sanpho hadu nrupo pasani ki nong song hapo jongkrui khasi banjantia bantip bat ban yu iru yaki no ki jingle lani ki no ki jingme hapo jongkrui khasi banjantia kani ga juk kabangingim kadai kabangila ban penkala tang haki sansngi nagamta jong ki sansnam namar kani ga juk kabangingim kalong transparansi bha bat omdon manu bala ban buri ye ki jing sisa baro sisin bala du ye ki jing shania la poi be sagabakut bat sisin bala yo ye ki jing shania ki yo ru ye ki jiro kumta ban yo byang ye ka jingshania joki khun nagi kmi ki kpa jongki khna nagi nonghi kai jongki khun snong na ki nong sun shar snong jongki khun ka hima no usem bat ka jingshania jongki pajba na ka sarkar ningkong don kam ban pun khu chwa ye ka politik hapo jong ga jilla megalia bat lada ngendang pendon kam ye ka ju ka rukom tri kam
ka jela mi gayaru kandang yai telun hi haki ju ki jing bat kan om kut shu lanu ru ka ba kum gari ka jing ya ka ba ka jaj mru ka haban mat nang ni chakmat ka por kan sabatai bat ayu phis ngau halor ju ka jing mi jong ga VPP ha ki di snam ga ladap bat hadu menta lahatu phis ngau dai ne amban ai ka jing kersan ya ka ne ka political party ka brang submission bakan yo ka jing sun shar ka marwei ka jongka house nam ar hajar arhupra snobha sakaman khublai sibun tat hadu bikindu ha ga wipat ka video